Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Hanm Mairang Circle ha ka Jenmid jong ka Arpu Sautrik ubna yayong arajar Arpu Way kalapan Jingshai na Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District uba ti lingwa Halor ka Jingmaham ban Pynduh permit ne license yiki nongnya kali ne ban khangdam sendon yiki dukan Lada jia bakim Treh ban ai yiki Inject yada na ka Jingpang COVID khat kendai. Presiden jong ke Hanm Mairang Circle usamla san basayomoj ulaong ke District Administration kan Jingshai kam kloy Halor kani ka Jingmaham Pynduh license permit namar kipat ba kidon ye ka hok lakin pediang ni kim pediang ya ke injection da ka besumar yaladi. Ni nakaliang ka Hanm Mairang Circle ikwa pan ka Jingshai na Deputy Commissioner jong West Khasi Hills sungi ha ka bete bat katuko order ka bala penmi ba baro ki driver kali ani ki try kali but ki try kan bagi hap pan ai ya ke injection baneda na ka jingpang COVID-19 ba ka juk kopor kala penmi ko order ba lada ki try dukan ani ki try kali ki driver kali kim shem ni kali ka jingada ani ki injection COVID-19 kin sa sya ban Pynduh no ya license ka jongki ya ka permit ka jongki berkumjuru ban khandam sudan ni dukan kan ka dong ba thain bas kil sungi e nakaliang jongki pai pa kilawan singi seng ban uot halo habai dai bat kani ka jinge ba nakaliang ki bor ki ba Halor kila permit ya ta ko order bat ikwa ka jing pensai ni ki bor ki ba Halor no Deputy Commissioner baka kadang ke sendat baka ka tao ba pelong permit kita kendon ban Pynduh iki permit ban Pynduh iki license ka hok jong ki pa kadon la ki kwa ni am bagin ai ya kani ki injection itu ki bakwa ai kin sim ya tak injection hendak itu ki bakwa ro ki don ka hok ka jong ki namar ki pun ki pa ki don ki bakwa kim don ki bakwa te ai ba ki pa kin sim karai kin ki bakwa kin sim akamon la ilo ki jong ki kin sim ya kata ka injection ani ka dawa ya da nang tarang jingpang COVID-19 na kibong kwa ai kin maksa ukto kin long kin sumar hi la ka jong kaman kin som kin site kin le khoi kin le plia kin kiar na ka jingya lum bunbrio hakinu kinu jaka na ka pai de bakta nang kaliang pai pa kilawan ur sungi bat nang kaliang ka jong iru ngila ai semua pai pa ba 19 nai dan penuh nu jing sngau nang kaliang jungi ka sen ni sa shem ye ki lat lenti begini kran bat keyboard ki Halor kita ni kwa kajik pensai ni keyboard jong ka district ka jongi nomor kumbakalam muta kasyam Jingshai sipo ni kipat ba ni kadong bakathan Mairang ka jongi hakapaide bakani hakendon blakan ni na kaliang jong Deputy Commissioner jong West Khasi Hills District tengi keparu ya keyboard district gen ai no kajik pensai kam kloy ya kipat ba kumbak kipat ba kidon hapreng kajing dringa kajing pisa bagi buat ru keyboard ke Halor keyboard sorka kinyon kipai ba kin penting pesbi kipai ba ada kin Treh ban ai kan ke injection ani ka dawa ya da nakata kan ke Jingpang COVID-19